ka office jong district sports officer ribhoi district mentara singi ka sau tarik unaitung kalayo ban penha perdano ka lempung kenjat bol jong ki khna school balatip kum ka district level inter school football tournament Subroto Mukherjee Cup arjar akoat hakapa uba bantai dorling do menteri ketenat ki kamle kai ulalong ukongsan bat uba Mirror Bonds in MLA ka nongpo rengkat bat uba Jason S Maulong MLA ka Umsning kumusembur kongsan URP Upadhyay Deputy Commissioner ka District Ugiri Prasad Superintendent of Police Uba BL Nongbet District Sports Officer ka Kong Pyroline L Nonglan District School Education Officer Uba RB Shadab President ka RBDSA pat kiwe kibala sa Shillong hakate ka lumpung final ki Jingiakhun ka final kilalong hakilai benta kata under 14 under 17 but under 17 ki Jingiakhun ka final kilalong hakilai benta kata under 14 boys under 17 girls but under 17 boys haka under 14 boys ka Minken High Secondary School kilalong ka lado hadin ba kala penlim no ka Christian High Secondary School da Iway Lanot haka under 17 girls Kasati Raja Memorial Secondary School kilalong ka lado hadin ba kala penlim ka Saint Vianney Secondary School da R Lanot haka under 17 boys ka Umdihar Secondary School kilalong ka lado lengba ka tiebreaker da sa laar persya ka Evershine English Secondary School hadin ba haka Jingiakhun kilaya khat Clemdon Satya ki bayo tap goal wat hadu ka extra time bang iyo ban penilai haka level jongki school dai na kata daw bangi kuwa ban pek ya kasap ka pang kasap ka jongki ka bau play lo ai ka pang kalong bangin sedang ngadu badang kam kena ngam kwa pun itu kena ki babun ki benta ki ba kumno ki wei ki bala paunam hapo ka perthai bro ko wei ki sedang ban yele kai ka kam football ring sukwa banong pitang ka wei baro angni ya pek TV ni ilot limba ki social media katno ka football kala kiyo hapo ri India bachoi European country andre tang ka wei bangakwa banong ipinne long ki kena ki batip sni lada pikwa ban poi syakliar jong lum jong ke jingjok kiar na kikam ki basliu na i bahapo ke jela ke jongi ki samla ki bangop ke kamdi kambam kamta maha udrok telah kenrai na kwa banong yepi nagaliang ga government ban nagaliang ga sports department nginang pen slur bang nginang organize ki jingila kai ki baper bat na syukwa ban pen yatu yepi neru bahkan North East Olympic ngin pelong mentau senam ha ubnai Oktober November hapo ke jela ke bi ke jongi kandai ka kabuk siar naga benta ki nong ila kai jungi baro bat menta kani ka nang ya chat ban pentre rei tang ka wei ngakwa banong ipi tolong ki kena ki batips ni kongo snang ki ki mai pa kongo snang ki nong hikai kongo snang ki coach kongo snang ngau ipi ya ki ba lor Thank you.